Kublai pi baro ni wan nam pi sha kani ka program Doctor Speak halor ka pang COVID-19 baka Jingktah ki Jingpang baladon hakamen. Kani ka program idon menta I Dr. Katharina Marbanyang ibadi I medical specialist na ka civil hospital be in batay syayangi halor kani ka pang. Ti parlok shopping instangi kani ka program ngin pai kindiat siya kini ki Jingpin bana ki balingkot. Nak kau main tasi, kan biang sih, boleh yo. Pisau dia bah, kadang kalau bah nampak sih ketika ada COVID-19 tu, kadang kita ki semua ataupun tu macam kita taksi jangan. Boleh tak Malaysia meta ini kita? Kata kan kuat tengah semua keluar jemut, balik atau online ter bas kue kalau bangun tu phone tu biang, bantuan internet. Hentip saya. Bagi sorka kalau sedang mana etika, kalau betul kamu berputar, bisulai bed, pedang tuang tu penyoy ka. Siapa? Ha, bisulai bed akan nak cakap ain jet, akan nak si bagi ai, tingkat bagi ID jong pi, penyoy ketika ada nak kelam COVID-19. Tentang kamu benar lupa akan nak registration, yang sebenarnya aku tu cakap etika. Tetapi kuar dah ikan ini. Itu kata, saya kena, nah, Arab beli ke Turki ya? Nah Turki balik simno ketika ada mentah kesini. Mapipat, what I doubt you, sini ketika ada krem depan sab issue ekapor. National Health Mission, Government of Meghalaya. Kublish bun Dr. Marbanyang pelai shimata hakan ka program Doctor Speak mo halor ka pangka Jingktah yaki Jingpang beladan kamet nuni COVID-19. Te doktor ka jingkli jonga ka baningkong kalongba Katkum ka jingi I naduk kisngi ki baningkong ba awan kan ka klam Jingpang COVID-19 kan manu ba kam syak ta jurbha nauni kunyang Jingpang Kublish pun kong daya te naduk ba ngi naduk ba wan ka ni ka kunyang Jingklam COVID-19 ngi ba ki temen ki kro ki brio ki bla khamno karta bat ki badondu ki Jingpang kum ka Jingpang sini ka diabetes ka Jingpang hau klong snam ka ibagi ong ka heart disease ka Jingpang ha ki khlai ki chronic kidney disease ka Jingpang ha utar ki chronic lung disease ni ki Jingpang ha ki donun kata ka chronic liver disease bat ki bri ki badan ki Jingpang bampong ni ki cancer kan ka ta bha ya ki ni ki bri ki badan kan ni lada ki yo ya ka COVID-19 ti doktor ngi ru hapeng ki bri ki bla temen mo ki bakam long telot bor mo ya kata ki bri bla temen kamtam ki bri ki ba don ki chronic health condition ki Jingpang ki ba syak ta jur ba ki kum ka diabetes ka cardiovascular kum ki lung disease nei ti kini ki long ada higher risk mo ban yo uni COVID-19 but kat nu ya ka risk ka kala ban ka jur ki lada kum ki bri ki yo uni kunyang Jingpang kumbala batai begini ki demen ki kromo ba gitu ki bla no lasan karta ki kloi ben yo ki Jingpang ka bak hamjur dar ki yo COVID-19 kani kalong namar ba ngi hi ha ka jing im jong brio kat banang no karta ki don ki jing kala ki babun kum ka jing talat ki dokhatmen ne ki jing sti ne ki jing duna jong trekam jing ki dokhatmen bat kani hi ka penduna yo brio banyale pasha ki khyang Jingpang na lada kani ka ta utar ka Jingktah jong ka ta utar ka pen iba lada utar kat manang rangba kat manang no kerta kedon kata ka jingduna ha kata ka jingkin show jong utar ka bangi kata ka long reserve ti kedon sedu kata ka jingduna ha kata ka long clearance min utar umla ban ben khut ne pen sei ya ka jakhlia sabar kumbere ko ki khna ke bang kham khna ti kedon ru kata ka jing kabor jong kani ke kenro jong utor banyadan lagi kenyang ke jingman herthma jong kita gi kenyang Jingpang kani ru ka pentelat buan kata ka lung defense function ru kaduna tena kata ka daw ki kloi benyo kani ka COVID-19 pneumonia nalor kata ru ngi iba kat banang no karta kibri kimdan tang kowe gi Jingpang kibun sekiwe pa gi Jingpang kum ka jingkiu ka blood pressure ka jingdan ka Jingpang sini ki Jingpang khlai ki Jingpang jong klong snam bat kini ru ki penduna bor ba ya ka jingele jong ka met penyele persya ya ki Jingpang bat alang ngilap ru bala de kidan bat kini giwe ki Jingpang
kapelong ba ki dawai ki bangi ai hakani ki bangi ai ya ka jing sumar ya ka jing pang sini ne kini ki jing pang klong snam ne ki jing pang khlai kadon ka jing ya takhu ni ka jing ya ken art mo ka bangi ong kata ka drug interaction ka ba kani ka penduna susu ka bo ka penjenjaringi ban ai ka treatment na wanta uni uknyang covid-19 Kadi kata ba batai mo pimu doktor ti kum kini ki brio ki ba pi batai mo ki ba don Jingpang na u klong snam ki ba don diabetes mo ki sitam hadu kata la da ki yo ki kan ka covid-19 ti kum ong haka kentim pareng no once infected nei ki hadu kat no ki shimjenjar ma ki pat bakin jam no ni covid-19 ki bala don lupa kan ka Jingpang haki hadu kat no ka bormet jung ki kala banyak kun tingi imo katakan nusip dan dikatakan chance banyo ya ka ni ka Jingpang yunu knyang corona lada ubriu udon ke Jingpang ni lada umdon ke Jingpang kalong kumju lada ngim pikiri lada ngim yada ya ladi kan kalong kumju ndai lada kini ki briu pat ke bedon ke Jingpang ki yo ya uniu knyang ke pelong ki ban kin kham jur ke Jingpang kan kham tak bahaya ki namara kita ki daw bang la batai fi te kini ke pelong ki bakin kloi wut banyu ke Jingpang bat ka kelakan san ke Jingpang da ka Jingpang lelei kala ban long bangi ong pareng ka kham jur ka long severe bat kila ban poi sigi hospital kila ban poi sigi jaka sumar ki ba kham ki ba kham kerpang kum ki ICU kila ban yo bar kila ru ban du no ya la ka Jingim Okay, kita ada complications bagi sitam mo. Ti ban cuba klino ikan niru mo long kini ki beri ki bapang diabetes nei, ki bapang sini ki long at a high risk banyo ya kan ka covid-19 bakila ban long infected easily ru ya kata mo. Ti kini ki beri ki bapang diabetes pat ki kalong ka basuk ni ki bekinyo covid mani kitu ki beri ki basat baklan. Ni kawan hi kumju ka jing syakta. Long ka jing yo ngong pi kata kan nusip neka chance kalong kumju ndai lada kini ki bapang sini ki yo ka kham kta juri ki lada ki kham tam ne gitu ki badon ka Jingpang sini ka bakim la ban bat la kam ka jing kiyo ka sini ha kamen namar kini ki bapang sini ngi iba tang ba ki ka pelong ya kamet jing ki mo ban kloi ban yo ban kring ya ki we pa ki Jingpang ki infection ha kamet jing ki ka jing kiyo ka sini ka pelong ya ki sipai ya le jong kamet bakin dunabor batkin trat bor ngi iba ha kani ki Jingpang sini mo ki don kata ka endothelial dysfunction ke bangi ong ka ki jing shron jo kita ki snap jong u ni ki jingda jong u klong snam jo ki ni ki thit snam bat kani ka pelong ba kamet kan ka du no kita ka kita ki nutrients ke badi ban poi sa kamet ki kham duna ti ka niru ka pentlut bor bat na lor ka tangi iba ki bapang sini tang ba ki pang tang Jingpang sini ki don sa Jingpang klong snam kumbang batai fi ki don sa Jingpang jong u jong u khlai bat kaniru ka pentrot bor susu iki ti kumba fi batai mentan ni kini ki bri ki ba sitam klong snam ni ti ki ipat ki major cardiac complications haki nong pangken ki badon heart problem lada ki syakta haunu covid-19 hadu kan no ki aka haki kat kum ki start puli ki bakila war ki start science mo ki puli ya kani ki Jingpang ki lab ba ki babun kita ki ba kham jur ki bakta yo klong snam kolong kata ka acute heart failure kemut uklong snam umla shu ban trikam ni ban pharia ni ban sami ka snam ki wei pat ki benta jong kamen kani ka ja arfulai na ka shispa ngut ki brio ki basitam jur bat ki ila banyo do kata ka myocarditis mot ka jingjingem hakini ki sa jong klong snam kani kala banja pra hadu khat arngut na ka shispa ki du ki badan ha ICU ki ra ru banyo kata ka arrhythmias ka bangi ong da ka khtin medical science jingi mo ba kata ka jingti klumar jong klong snam na ka jingti klempor jong klong snam bat kani kala banja san hadu arphongut na ka shispa tigidon kita ka thromboembolism mut kini ki snam ki lang hakini ki bri ba pang covid bakani kala ban set ya kini ki thit snam kata bangi ong ka thromboembolism bat ru kila ban yo kata ka cardiogenic shock kamut ka jing sangi kan san jong klong snam ban trikam tikini kilong ki ba kham jor ki ba kham yo ibha ka
jing pulie mo bagi wat ak study jong kini start science Tom company Jingpang no. Te doktor ngilak ben yok ngoruk kama tu ki por fang nu black fungus u infect ya kan ka skin mo u ai kan ka skin infection ki bri ki bala adep yo covid ki bala adep jam nu ni u covid-19 nei tiki epat ki most common dermatologic syndromes pat ki ba ya de bu ni u covid-19 ki ba khambun ni ba kidon kata ka jing mi jong tau simple bread ki bangi sikhat ka khasi ki bangi ong ki arterial rash kila banja ka sni do kidon ki jing sau jong ka sni do ki ba kenja ki khnyang ki ba sau ki long kum ginyang persen kita ngi khat ki confluent exanthematous ki maculopapular rash lene ki morbilliform rash kidon du ki dak basau ki belong ki persen ki badan kita ngi khat ki papulovascular rash te ki danru kita ki ongi chills blin fla yo so em ba ki pernio kita ki de ki jing sau ka jing ngem chu kamben ndai ki ba khampang bat ki ba kenjut ini ru ki la banja kini ki break bidan covid te ka danru ki brio ki biyo ta ka jing sau ka sni do ka belong thip kung ki thit snam kani ka bangi khat ki livedo reticularis la ni ki racemore like pattern ki danru ki dak sau ki ba ia ka sni do namar ba ka jing sniu jang kini ki thit snam ka bakta kini ki thit snam ka tangi khat ka purpuric vasculitic pattern te kini ki bakham te doktor long nakadaw yu ki yo kini ki skin reaction kini hadu mentar ke pala ban so thu ke jing ki puli ke dang ya saprang mo sapang kini nama ke ngin don tang system tam ngi pala ban so thu bhai ke jing bale yu ki mi kini ki kani kata ka skin infection ke baki yo ki covid-19 ka kata lu ya barot ni tang ka tu ka ni ki bala don lupa ka jing shitam ha kamet kani kala ban kata tang katu kat ni ki yo ki study nrei om ya barok khan nrei ki we ki laban jam hi ko jam barot no kunyang Jepang ni te doktor ke ipat ka jing kli ma kwa bang kan kli pi menta ka dei ka kentien pareng ki ong ba ke kata ka long covid ka bangi kwa banteng long bun ki bri kim so thu kanya kata menta ngila bangila don kumba sisnem tang bo ni kunyang Jepang covid ubala kata ya ka ya ki bun ba ki bru hani ka satlak perthai mo ngila kham so thu kham bun bat ngila la ru ban yo shbun ki jing tip shphang uni uknyang covid-19 ha ka ba yade ba ka jing ta e ka men wat hadin bangila jem na ka ni ka Jingpang bat ya kita ki dak kishin ki ba sa ha ka men wat hadin bangila jem ka ba ja hadin ka khat artayo ne palat ya kata but kita ki jing dan ke dak kishin hakamet ni kita ki signs and symptoms ki badan hakamet adin bala yo uta covid-19 ki badang sa hakamet ni khot kita ka long covid lani but ye ki brio ki ba shakta auta ka jing system ba ki dang sa kita ka jing system ki bara kita ka jing system ni khot ki long hola ye kani ka long covid ru dai ni khot ka post covid-19 syndrome lani ka post acute sequelae of SARS-CoV infection ngi khot ka chronic covid-19 na ni ka post covid-19 te chapang ni ka Jingpang kidang yai ban puli kidang yai ban so thu yak ban jahadian te ka bun ki kwat te ru mo ba ke kata ka multi symptom inflammatory syndrome mo ka kantin nong we namar ban pen kalash khasi kata ru ka mo te ke kata ka multi symptom inflammatory syndrome haki kini ki patients ki bala jam na ka covid ki ba yo ekanika MIS pila man shu batai shai la kata kini ka multi system inflammatory syndrome ka de ke jing shitam ka ba kham nyar rei ka ba jur bha ka ba ta ki brio kebaya dei ba kani ke Jingpang covid-19 kani ke ja berbor ar hadin rutayo hadin ke Jingpang covid ni kala banja hapen ke Jingpang bro kani ka multi system inflammatory syndrome kala ban kata ye ki khna ki ba po kar voice ka bangi khot ya ka multi system inflammatory syndrome of children kata ka MISC but kala ru ban kata ki khna ki bla khamsan kata ha kaba palat ka arpwis nem katangi khot ka multi system inflammatory syndrome of the adult MISA tika jing appear ka deng hapdeng ka MISC but MISA no khna but ki rangba kalong kamda appear re tangba ki briu kini ki khna ki blak ham san palat ka arpwis nem la da ki yo ekani ka multi system inflammatory syndrome
ka kham jur heki ban ki khna namar ba ka immune system jo ki khna ka kham khlan te ka wei ru ka long ba kan e ka multi system inflammatory syndrome ka khata ba ka pensip ki binta ba pher jo kamen kum jong uklong snam jong utor jong khlai jong jabing jong ka ni ka borteliat ka bang ka digestive enzyme kala ba khata ka sni do but kidak kishin ki bangi I ha ka ni ka jimpang kolong kila ba nyo ka ta ka jingshin ka ba du ar pasau kan ta ne palan tigin don ka jing pri ka jing penhiar ka jing sukpo kila ruban pentrat ya bat penjram ya kemen kala ban penhiar penjenjar ban penhiar mensim dan ke jing saw haki khaman haki shintur and au thlit tikini ke de dak kishin ke don ru ke ba tha ki khli ke ba king khli but ke don ru ke ba ke long ki kham jinja ka ki long klumar jimot mo ke bangi ong dak parang ki long restless kini ke de signs and symptoms jo kani ka multi system inflammatory syndrome ka daw jo ke de multi inflammatory system inflammatory syndrome kim pada shaib ha le si ke la ban ong ba ka de na ka low immunity ne ka jingdona ka bor le jo kamen kala ru ban long na ka immune dysregulation ke bangi ong ka jing bamla ban sinchar jong ka bormet ye ki bor ye le jong le jong hi le ni kata ka autoimmune ka bangi ong ne ka jing ye le jong ka met kini ki sipai met jong ka ba ye le ya ka kini ki nyang jingpang ki trei kala ban ya ki cells jong nai ki de khat met la jong te kini ki la de ka daw jong ka ne ka multi system inflammatory syndrome Dari doktor dia kata jumpa cai jong pi ti hakini ki covid recovered cases pat ken kamtam hakitu ki brio ki ba don diabetes heart disease lung disease ke yo unique covid nei anda kila dep jam kidang dan kam hi bakin sumar yala dia mo kamtam the season jam no ni covid-19 ki lalatnya ka quarantine henry ka immune system jong ki ka bormet jong ki kadang telat pandai ti ki hab dan kam man sumar bhai la dia nei ki ki kam ki di ban le ba ki ki kam ki num de ban le ban lat na ka shakta yang no ni covid-19 ni ibra wat langi iba ki brio ki nong pang ki la jam no ni uknyang jing pang covid 19 ba ki la yo balik biang sela ki yeng ki sem na ki hospital ki de ben ken mau ba wat la ki la job ya kata ka jing yele ka jing im jong ki ndai ka thama ka dang don te ki de ban ningkong ki de ban pikir yela dia kini ki de ban la da ki let se yeng kim de ban klet ki dawai ki de ban di bhai ki dawai kum batai ki nong sumar ki de ban thau ya la ka jing don ka jing ka oxygen ha ka met ki pulse oximeter ban pet ka jing penhiar men sim ken pet don ki jing shit ne em ti bat ken la da don ki jing ling arm men sim ne kata ka jing ka confusion ki de ban wan watch ki hospital ti ki tu ki badi ki dawai ki bangi si ai na menta ban pen stang ka snam ta ki blood thana kini ki brio ki de ban husiar yo don ka no ka jing place nam na ka met na ka no benta jong ka met but kitu ki bayo ki dawai steroid ki dewan pet bahaya ke jingkiu ke sini hakamen tenolor kini om tangkat ni ki deiru ban yo thia yo dam bah nama lada ki yo ka thia ka dem ka babiang kani kan pen khlan om tai ka bormet re ka bor jabing baro tenolor ka taru ki dei ban bam ki jing bam ki belong nutritious food ki jing bam ki bubun ki vitamins ki bubun ki minerals ki bubun ki dietary fibers kum ki so ki jhur ki de ban bam ki jing bam ki badan ki bon ki protein kum ki peleng phon bat kum ta ter bat kani ka ya rap ban pin maramot biang ya ki khot met ki bala jular ha kani ka covid-19 tenalor ka taru ki de ban le bon ki exercise kum ka exercise ban pin ki ya ka met ka phan om de bakin masal le chi le exercise em ki de ban chim suki pasuki ban le exercise ki de ru ban le exercise naman ta ka jingring men sim ta ka breathing exercise ke exercise naman taka brain exercise naman taka jabing da ka bali kitu ki jingile ka kilan jabing ke bangi ong mo ki puzzle da ne ngile kitu ki word games ne ki number games te da bakale kini ki jing pande ke ya kini ki jing kilan jabing ka pelong ya ka jabing jungi ban trikam biang ka pelong ban yo bor biang bat kala ban bat ke jingkan mau jungi kan kam klan te kene ke degi egi baki dei ban le te na lor kataru ki dei ru ban
pendunai kata ka stress ki jing mo jing perkhat ki bam don kam kim dei ban ai stress pelat ya la dia ki dei ban ai pore kamet bakan jam suki mde bakin chu ong bang ko ban jam no kamla ban no lekin ai pore kamet bakan take its own time kembang on ka phareng mo te ki dei ru kan mau ba khat do wa ngi la ban ong wat la ki ni ki dei ban ne de kim dei ban klet ban deng biang ki mas ban follow biang ki SOP bla ai na marba ki la ban yo infection biang ne ki la ban yo biang sai si yo nu khnyang Jingpang kalong hi kabadan kama wat lada pla klan asyat na ni khnyang Jingpang ni dang khap deng hi ki mas pat but hi ki covid protocol mo doktor ti ka jingkli jonga ka ba hadin kani kalong ba ki kita ki dak kishin ki ba pau ha kini ki nong pang ne ki bala yo ekani ka post acute covid-19 syndrome ki ita ki dak kishin ki bang pau ha kini kum ki cases kumbangila batai kata ka post covid-19 kata ka long covid mo kini ki jing ki dak kishin kita ki signs and symptom ki bangi ibun ba kadi kata ka fatigue ki bangi ong dak tien medical term kata ka mo ka jing jram pelat chong ka mat ka jing that chong ka man kani ka ja kumba khatsan na ka prapo wengut na ka shispa ki bayo pang covid ka jing jenjarak penhiar mensim na kata ka dipsnia ki bangi ong ka ja ha po shipo hadu nyo wengut na kini ki ba pang covid kata ka chest discomfort ni ka Jingpang ni ka jingli a chong ka shadem ka ba ja po khat al but hadu sau pu sau na ka shispa ngot ki nong pang but kani ka jingdu no ka jing sma ne ka jing mat ha ka man kata ka dei hadu shipo hadu khat lai na ka shispa kani ka kilaban sa hadu ar benai ni palat e kata kini ka jing shitom ki don ru kita ki neurological disorder mo ka jing ta ka jabing ba ki thit sna ba ki thit ki jaw kata ke kini kila banyu kata ka post traumatic stress disorder kumba nyo na hadu arfu saungut na ka shispa na ginong pang ka jingtrat bor ban kan mau mat ka impaired memory kimla ban kan mau ba kani ka ja khapra hadu arfu ingut na ka shispa ka jingbam la man pelit jingmut na ka poor concentration kata ka ja khatnru na ka shispa ngut kata ka jing bim sngo suk kamen sim na ka anxiety bangi ong bat ka depression kata ka jing du jingkerman ka ja hapo arfu saw na ka shispa ngon te ki wei pat ki ba ki Jingpang ki ba la ban khamslem ke long ke Jingktah ka khli na ka jing ba mio thia insomnia ka bangi ong ne ka jing penhiar men sim ke kham jinjar bat ka jing bambang ka bam ka di mo ka decrease appetite ba ong kani ka ja hapo ka shipong na ki shispa ki ba pang kubet the doctor nak ka dapat bagi yo ikini ki post acute covid-19 syndrome but hadu ka kanu kilang common haki patients ti kadau kampat shai ba nakanu kaja bale yu kani ka jingdan kani ka Jingpang ka jingne kini ki Jingpang ha kini ki ba pang covid handai ki don khindia kita ki hypothesis ne ki jing tharai ne ki jing antan ke bangi ong ki ong male si ka don ka da ka immune system respond ka jing plot cha ka bormet banyele persha ikini ki khnyang Jingpang lani ka jing khlan palat jong bormet ru banyele persha ka Jingpang te la ge le persha khnya Jingpang de le persha ru ya ka bormet la jong te ka taru ka la ban le ka we na ki daw ba ka dingdang ta ka cytokine storm ka bangi i ki bri ki bakham shitom kani ka severe covid pneumonia ka taru ka pen shitom yu briu but ru ka la ban long na ka reinfection mot ngiyo biang khnya covid ini ki la ban long ki daw bat kata ka jingjang la batai phi ki percentage ke ba kat no ki banja mot kadan himo ka chance pakin jakum kita ti hakum kini ki jingi i haka research mo bagi studies kat kom ka start saya nei ki bun ba ong ba kini ki bala jam nu ni covid-19 ki bam don Jingpang kom ka klong snam ni u kum tamu ku pang shini ni henry ki dan pat ki ba klan ba shat lada ki yo ini ka Jingpang covid-19 nei ki don ba ong ba ki shakta how ni u klong snam ru bat ki don ka jinjar ban ring men sim ru kan ti hadu kan nu pitrai ba unu coronavirus ula ban kata yu klong snam ha ki patients papang ti wat lagi i ba unu khnyang corona kham kata jori utor nrei wat uklong snam ru ula ban shakta lang kani kalong namar ba uklong uni utor u don ka jingduna ban yo eta ka le air khon mo ta ka oxygen te ka jingduna chu kani ka oxygen ha utor ka pelong ya uklong snam ba ka snam ka ba uklong snam u hapan pasat ne u haban
sam sikiwe ki benta kan duna ya ka oksigen te keniru ka pelong ka pen kta ya uklong snam ba kani ke jing trei uha ban trei khambun ka bor uklong snam pala te ka bor budi ban trei te kedi ke jing trei ba jong uklong snam ru ka pelong yu uklong snam ma cha kta lang sakweru ka jing duna jong kani ka oksigen ha ka men ka kta directly mo bo ang da fareng ka kta bet igini ki cells ki badan ha u klong snam bat kaniru kalaban kta ya uklong snam Kulisibun Dr. Marbanyang halor kita ke Jingpang jong pi halor kapang COVID-19 ba ka Jingktah ke Jingpang baladan hakamet. Te parlok ngin paiswa ken dia check ini ke Jingpang baraki balingkot pengisa wan pai biang sha dengan program Dr. Speak. Ngakwa ban syong pi ba ngin sai kan du biang hakinik si ban man ngi kan man ni ka ba ti piru pi ban shem ya kan ka vaksin ban kawai ngakwa ban ong pi wat num snap ya kini ki khubar ham saya ba ka ja kum ni ba ka ja kum tai mo namar blai kibon ki bri ki ba le si ngamben ya ki dang duna ka jingnang jing tep ka jingnang jing start ti haba ki os ngau ya ki ai ba ki khamlet ka basniu ti haba maki ki yo ikta ki kubuar ki wan rapat chapiru ki penting epi rengan ong epi ya ka vaksin mdai basna da ki bre ki bamdan ka jinang jing start nei lasna da ki scientist ki blada pen kre la dia ki pau slam ti maki ki tip ba ka ai ka bakin aish ki pat ba ki ai ka baha ti phimdai ban snap ya kini ki kubuar ham saya ba kan ni ka vaksin la da pi ai kan long kom ni kan long kom tai but ngani tu epi kan mara jing sne we ai ha kamet ka pha jopi let's see osung ki khobor kun kum tai ba don uta uyap uni utai kidan ki daw rei kam ngan oi phi kam dei na ka daw jong vaccine te sa shi sien pidai ban chem ya ka vaccine khnang ma phenya dai la de ya ka yeng ka sam ya ki ba it ba thon jong phi mat kum ju ru ya ka prthai bat ya ka emnang sa lang ro ka wai khle shibun Kublai fi parlok ila awan pai biang sha kan ka program Dr. Speak but i Dr. Marbanyang badi i medical specialist ha ka civil hospital Shillong halor ka phang ka jing e but jing sham ha ka jing ai tika COVID-19 kublai shibun Dr. Fly shimantane ka program ti Dr. ka jing kli jonga ya pi kalong menta ki ipat ki dak ki shen ki bangi di ban pet hala dia shwa bangin lit test unu COVID-19 ki dak kishin ki bangi i barbor ke long kum thik kum kitu bangi yo ya ka ne ke Jingpang flu mo kum ka jing shin ka jing seria ka jerho bat kata ka Jingpang ka met ka phan kini bro khat ni dei ban let uwot ban test yela dia ti shubu mentamo da dingila de beliak ka test ngila de isolate yela dia na kiwi kibrio bangile kan ka contact tracing jong ki covid positive cases as soon as possible mo kat dang kham kloy dang kham pha ke ipat ka message wa fi kwa ban aish kibrio halor ka Jingpang chai kham tam kata but kata ka badang kloy hi ka kam ka dang kham pha manya ka ba up adu last moment ka ni ka jing yo kanyang covid ladangi kloy ban test wot mo wei ka long pendunai ka
jing sapriang joko Jingpang sikiwi pan khamtam le gitu kiba kitemen kiba don hayeng ki kelung ki kena ini gitu kiba pang kiba shitam mo kani tada ngilite sut wot kan kampendunai kata ka jing sapriang ga Jingpang kaba aru lada ngiyo tip bangidon kani ga Jingpang covid na dangi along positive ngila ban khmiyet ila dia ban pe yo don kanu ke jing bamla ban penyiar ban sim kinu ki dap ki ba kham shitam kram bangila ban le u hospital ban yo ke jing sumara ka por ka biang Di doktor unya COVID-19 nei ula ne aman kata ya ka jengmut jeng perkhat jeng ubriu kum ba kita pa ka kentien start sayan kum brain fog mo di pila ban batai halor kata oh kani knyang kubit mo ukta ru ya ka jabing bun ki brio kani ka brain fog la ngila jo so kum de medical term de ka yo iya ki Facebook bun ki benta kani kata ka jengmut jeng perkhat jeng brio ki kim yo ban yo thia kim la ban concentrate kani ka de jingja ba kala ban cha ki break yo COVID-19 di nakadaw iyo bo ni COVID ula ban kata ya ka jengmut jeng perkhat jengi adu mentai ki start sign kidang wan ngim da tip nya ma sepang kani tele si namar ba kala bande na ka stress kala bande kata ka de jing ong jong amo ni kidon segi we pat ka jing kata ka bormet jong brio kani kala ban long ya ka jabing ru bakan telat bor di doktor bun ki bakwa bentep mo ba ketika kaya daingi neki bun ki jat Jingpang pat bale ba ngidon kamban ay ketika nadu bangidang red ngidang kena mo but ke ek jingdon kam bangi hap ay kan ketika covid banya daya la di nau ni knyang virus ni ba menta ke don ka program mun menta kini ki kena ba ki de banyo ketika ki babon unde te ngi sphang covid unde ketika ki babon kong ka BCG banya dana ka Jingpang TB ka ki DPT ben ya daya la di nam ta ki diphtheria ki pertussis but ki tetanus kita ki ba ki we ne ke jing ai kene ketika pa you know COVID-19 namara ka jing don kene ka jing ka khlam ka bakta lo ke perthai bro ko we ki bla pendu ki men sim ki babon te kene la dangi ai kene ketika ko we kan long ka penduna ya ka Jingpang ka jing shitam but ngim bun ki brio ki lat im na ko ba ai ketika te kene ka de ka jing ka badan kam barangin ai ketika kana mo bro khot ngin ya dai la di but ek we ru kum jo di kakum pa jing patai jong phimo ki ipat ki jing ba phimat kum na ka health department kan halor ka jing ai tikai ki pat ba bali ki tiang banwan chakmat ban ai ketika watla ka sarkar pat ka health department kla le kat bala ban ai ki awareness program ban pensung thu ki ni kidang tiang hi kidang ngit biet hi ti phla ban penshai halor kata be ka jing dan kam ban ai tika kan ngi ba bun ki brio ki tiang ya kan ketika ai ka COVID-19 ko we ka long ba kini ki fake news mo ki false propaganda ke bangi yo na kini ki WhatsApp na ke bun pa ki jan khlam da wat banya ke jing shisha kani ka khata ki brio khamtam ne ki tu wat ki banang ba start bro te kani ka pen tiang ya ki brio yo le si ki don ki jing ong ba tang su ai tika la ban yam ki ba ai tika ki don ta ki chips ki ba la ban su thu ndai ki ni bro kha ki de tang ki fake news ki khubor hamsa ki khubor ki bam de ba shisha tingi ki brio ngim de ban tiang ki ni ngi de ban wat bnya ban pen hoi la da masan ai tika ki don ki brio ki ong ba ngi yo pang ngi kan mau ba man ba ai tika wat ki lung ru ba IBCG ki la ban yo ka jing shit shis ngi asngi tingim de ban tiang ya kani ngi de ban ai namar la ngi di tang paracetamol ngi sa jamno ki don pat ki brio ki la ki don kanu ki wei pat ki Jingpang ki ba kham sir khai kin haban up shu hakum ka Jingpang thra ki dang shu yo ka Jingpang jur ki de ban up khat saus ngi harin bala jam la ni la da ki yo COVID-19 ki de ban up hadu lai banai kita ki de ki ba ngi de ban ne ti doktor ki bun ki brio ki ba phi long play I himo ki ba suspect ko ba ki don ni COVID-19 ne but bun ki ba sha suspect ba ki don COVID-19 kim ju tre ban wan chakmat ban le test ti kum I doktor ba kum I nong tre na ka health department kum nu phia tackle ya ka issue ba pen encourage ba pen sngo shinga ni ki ba lada ki sngo ba ki yo ta ka Jingpang ru le wan chakmat te pi la ban test kam kloi phang yo ba jing sumar ka ba byang mo te kum nu phi le ka bala ban tackle ka issue ka health department hi kala persang kat bala kat baya mo ben su thu e ki brio lo kan ka phang
kat nang kloy kat nang bah mo prevention is always better than cure one will watch chakmat ban test one will watch no por ba pang one will kanang bakan kham sup karukom sumar ndai kat nang slam kala nang jular kamen kalong ka shem jing ingi ginong sumar bro Di ka sarkar jela menta kala pentip ba ubnai juni u September ken ka kwa ban kot kumba nyupsan pasan ban ITK ki pat ba hapo kanika jela jongi wat labun ki jing ki don bat ki bri bun kimtre mo ban wan chakmat kum fla batai pimentan ti hatu pitrai ka sarkar jela health department kala ne ban kot chaduk kata ka nyupsan pasan ha ubnai jong September ban penyok tikai ki brio hani ka jela jongi wallahi ngi dan kijing jenjar kiding pengkiang ngangit bagi brio borok hat ken wan sakmat banyele prasa kan katma om tang yela di nriya bun ba ki be it ki bathon mo ya ka ri borok ko we ba ya ka perthai borok ko we tingi de ban wan sakmat ban ai ketika khanang banyada khanang mangin job thiau yo nu khanyang jingpang di doktor ki pat ki kam ki bedi ban le na ka health department ma ka sarkar ki di ba kam tre shu kam shakamat ban yo shishai ta ka achievement kata ka phang mo ba kin yo adu nyu pesan ban vaccinate ki bri ho jela jongi na mangitip ba ka Meghalaya ka de ko ka state ka badang shitam ban achieve 100% ban yo ka vaccination mo tiki ki kam ki di ban le shu ban wan chakmat ki bri ban num tiang ban chim kan ketika ni don kam spon kita ki awareness ki jing hikai ya ki ni ki brio what ki banang ba start bro ki ba bit bathem ni de ban wan chakmat ban hikai ki shephang ka jingktah jong ketika ba ka jing bha jong ka ni de ru ban khot ban wer o ya bro khat kum ki kini ki ba de ya ka niam gru kom ba kin wan chakmat ban hikai ki brio ya ka jing bha jong ka ketika ya wat kiba wat ngila ban ongru wat ki nong yalam jong ngila ki wan sakmat ban hikai ban were ki ban wan ai ketika le se aku we ka po ngi se job kuma job ki we ki state ban yo ai ketika khambon ka kuplish bon doktor lor ta ka jing pachai jong pi ta ka jing kli jong ai pi kalong mentaba ka sarkar jong ngiru kan sedang pleno ki school ki college te but kiwe ki jaka ngo kai perthai but hakaju ka porpat ni puli ba ngirang yo sngosh phangini ki variants batmai kum delta alpha beta variant mo ki bala mi mentabat ki bakta jur shibun ki bri ki yo nu covid-19 ti hadu kanu pitrai ngibu at risk yala di hakum kan ni kapor namar kadan ka jing ong hakka kentin ong we mo ba nobody is safe until everybody is safe dai lada baro hi ngimpat itika ka ka risk ba up ingi khamtam ki khana school ki ba hapo khat prasnam ki bampat long ban aitika ni dan bon kata ka jing niu ka banjane lada la ple lo ever khot no ka long ka health department jangi kan kham shem shitam namar ba ki tang ba ngi de ban pensu thu ki brio ba wala ngi la ple lo ikini ki jaka bro khot ki badan kam ki jaka le jingo ki school mo ngi de ban husiar la dia but kita ki badan kam ban aitika ki bala de ka snem ka karta ban aitika kin wan chapang shakmat ban ayaka bat ru ki brio ki diban sumar ban follow ki to ki SOP ki bala ay ka sarkar di doktor fila ban batai ngi halor kagni ka kentin herd immunity mo but kumnu ngi la bat yo kagni ka herd immunity lada barok hat ngi la da aitika lad kalong pa jinja ban batai ka ting khasi mo lada barok hat ngi yo lo dai ka jingpang jong lada barok hat ngi la yo ketika ka jingpang kanang duna kanda kat manang mi kisngi na ka jing long severe kala ban long moderate na ka jing long moderate kala ban long mild te kani lada barok hingi la yo ketika kani kan kham kan wan kan her kan san ke jingpang ban lada ka don makanaro kanum kta palat ikibrio ti kum kini ki nong try health worker mo kum no phi tackle ki issue ba khamtam phe kandu ki bri ki bam tre ban ai vaccine kum hakakan ti pharing ki ong vaccine hesitancy mo kum no phile ka bala ban pensngu thu ki bri khamtam shara iri nong kondong ba ki ban wan chahmat ban ai ka vaccine ban ngidan kam ban ya khun uni khunyang je pang tang na ka vaccine dan da ke hiru kum no phi penso thu ki helor kata
kani ka long ka health department hi kala sim khia lo kani ka kam bat kila le ki health talk kini ki mo kila le ban council ki brio na ko we ki jaka sa ko ka wat ki kinja ki ba kin dong kin shot jong ka dipa jong ka snong ka jong ni mo ti kila persang hi ba pli kat bala ka ba ya tinganget ba ki brio kin sngang ban wan chakmat ban so thu shpang ka jing don kam jong ni ka jing ai ya ka vaccine Kadi kata doktor, hakajing experience jong fi ha kanika vaccination drive ni, ki beriu kamtam ka haka kerta ka bakat nu ba ki tiang ban shim ya kanika vaksin, ki beri ki balak hamrang ba, ki ba sausan senam shaneng, ki ba kam hesitate ban shim ya ka vaksin ni, ki kena samla ki ba sausan charum. Ki bunyi ki ba kadang ka mix feeling mo kadang ki bilang kena ru don ki bala hamrang ba ru, but kambun ni ki temen ki kro ki don ki ba ong kumi me jingi mo balingan ang lajan yap mo lajan lit nyo nak ni ka pertengan ay sa kata kanang jinja kani ru kadang ka mix feeling pi kadang ki ba kham khna ki bam tre ki don ki ba rang ba ya kani ngemla ban batay na kanu ka daw ti kumnu phi le ka bala pat ban pensngu thu ki ba ki don kam ya kani ka vaccine kam tam ki ru temen ki ba don kum ta ka jingngo ngila persang ban batay ba lada kiyo ikini ki Jingpang kan khamjur kila ban haban bu segi pipe sa ka utar kani kan pen snew kan pen jenjar susu yaki mo ti da ka bangi batay sa phang ka Jingpang ka bat ka jingya bat ka jingsem ka banja lada kiyo inu covid-19 ngi persang hi kala kat ya kumno ban pen so thu ti ka song ha ki brio hi ba kin ya so thu the doctor ini we jingkli khendiat mo shafang kini ki new variants kan katnu ka jintre kam jo ka covid-19 vaccine hakini ki new variants kala banyada ya kini ki brio jungi ki blood vaccine hadu mentang empat la ban long ki start science ki empat das ki pat lab bangi dang wan le si don ki ong kala banyada don ki ong kimpat dak tikna bhai kani tele se hadin apot dakila wat bhangin sa so thu shpang jong ka jing ka vaccine ba kini variant henry overall hi kaya dapat na Jingpang mani kitu baklem yo vaccine dai ti dr shaman ben ko ngin ka program shka ba ban clear phi kani ka jingkli ba ki ni ki advice ki bangi di ban follow kum ki covid appropriate behavior kan what lagi la adap ai kan ka vaccine ru but kadang don ni em ka chance binginang la banyo ini covid-19 hadin bing la adap ai kan ka vaccine ru la dangim husiari la dia mo la dangim la ban kieng yi atiar ha bo yele thama ngila banyo biang kita ka infection ka reinfection kita ki atiar jongi ki dei bandeng ya kamas ban sat ikikti ban pencenga iwe nei we pan bangin husiar bele ikijaka ki babun brio te kini ngi deban wat la dang ila yo ki vaccine ru kan mau bangi deban dang ra hi ki atiar na maka thama kadang don hakajingi i jong phi kan long hapadeng kini ki brio ki ba hapo sausan bat haneng sausan ka each group kan hakajingi i jong phi ba monu ba khambun ba khamwan bhasha khamat ban shimi kan ka vaccine phila ban penshengi ki jing tu khana ba pi he pi ba khamsung tanat ban i ba ki don ki section of people ki ba kwa shakmat pan shimi kan vaccine manya dai la dia ki bun hina khamtam ki jai ban ri jongi ne ki kham long hesitate ban wan chakman ban ai ki injection deng i pa ki we ki jai ban ri ki non tribal bangi ong mo habang i zangye ban ai ka vaccination drive na du khat phra shaneng ki ba bun hi ki dei ki brio na ko pa ka jai bin rio kam dei ki jai bin rio changi te kan ni ka jingkta ngi i ba wada ki hospital hadin ha bun dang la ai ki ni ki vaccine bun ki ba khata ne ki dei ki jai bin rio changi te na ka no ka daw le se ka dang ka jinget bi ne ka jing ki ne ka ki khubor ki ba ya lam bakla ki ka dan ru ka wei ka jing ka de denial mode mo ba kim tre ban nge kim tre ban husiar la de ki ne bro khoi ka sham niwat nilap bangi sham ki jing e alo kini piele kat bala na ka jingetri kam na ka jing trem pen so ngim dei ban bi ni ban so thu mo ti doktor ka jingkli jonga ka ba khaddu ka long ba buon ki brio ki ba temen ki ba yo uni u covid-19 mo ki
ki bala don lupa ki Jingpang mo ki klong snam ki lung ni diabetes ya kata lada ki yo uni kunyang Jingpang COVID-19 ni ki slam ban one hospital ban yo ka Jing Sumar kata kalong ke ka balong kongsan bhaba bun ki doktor ki lap mo dia ke ka message pa pikwa ban Aisha ki beri ki bala asung tu bagi yo ka ni ka Jingpang bakim de ban upslam bagi di ban one chakmat but ban tes lade ban yo ka Jing Sumar ka bapiang ngi iba kini ki yo ki temen de bila no kartan kata ki yo ka Jingpang kan kamjur te ngi ya ki bahayeng ba ya ki ru kumju ka khubor ka long bakin wan wood chakman kim de ban ting ki khnang bakin yo ka Jing Sumar ka por ka babiang si namar ba lada ki kini ki bila kham kini ki temen ki krola ni kini ki bila kham no karta la ki yo ka Jingpang ru ka state wood kamlong kum ki khana samla ki bala banyele pasha ande ka state wood ki bat kila banyo ya ka Jingpang ka bashir khai wat bat hadu bakin du no ek mesim ti da kan ek message ka long bakin one wood kim day ban ting kim day ban ong em ngam le le ngan sa jam kim day da ki one wood hospital kin kloy banyo ka Jing ya ka Jing Sumar ka bakloy khana bakin lat ki ni ki Jingja ki basni wadian die kublish bun doktor halor kitu ki Jingpenchai jung gini ki Jingkli bingi kli pi hakan ka program di katu parlok ngila poisha ka bakot jong ka program doctor speak but i Dr. Marbanyang ibdi medical specialist jong civil hospital pagin saya syampat ya pi hakowi kapor ngade daya karwan lang kani ka de Doodarshan Kendra Shillong